Shubor nakaslem jong Nong Hima. Menteri Rangba Akajala Conrad ki sangma ha ukerwo khobor balapan mi mentakasngi ka arphalai tarik yayong arja arpasau. Ulapan pau ka jingsngo khya ha ka bede ka Jingshah sha Thang ki Ngut ki briu na Assam. Kabalaja ha ka khat hanyo tarik yayong ha ki than jong ka Rongmil East Garo Hills District. Hadin baka kali ka baki penankam kala sha Thang ha ka ni ka jaka. Na kalyang Conrad sangma ulapan ramjur yakini ki runar ki balale yakani ka kamriu klau. But ong bakum kini kijat Jingshah day ban Ïakynad ban suthit hapo ka imlang kasalang. Haka juga por nakalyang Conrad ula Kyntu ki Nong shnong jong ka jala Assam ban Meghalaya bakim day ban shim ya ka an halaki kiti bat ula Kyntu ru ikipat ba ban Ïakynad baki kam ya huri hura kinmi bat ban day ru ban pendankam bakla haka bay day bat ka Jingshah ka balaja tang na ka benta ka jingbentoy shimet lande ban penshuluri ki wei ban le ya ki kam penyap briu. Ula pentip bana kalyang katanat pulit ke district kala penlong ke jingtok kit bat ki pajba kin shanya haki bor pulit kenang ban yok kem ki runar ki badan kti ban shim ke jingim jong kini ki Ngut da ka batep haka thliu ke badan hajan ka kali na kalyang Conrad ula pen pawru ke jingsngolam haka bede bat ki ying kisem ki balamat ya kini ki Jingshah bat ka sarkar ka kular ban a ya ki lat jingarap haka nuka por kabakum ka ying ka don kam.